Haba ki ai khusnam, ki ai tang ba la pass SSLC lane matric shane. Naduh ka Jaïaw Circle, ka la sdang naduh class 4. Bad ka long kaei kaba donkam haduh katta katta. Namar ba ki khyllung kiba rit, ki khynnah kiba rit, ki long kum ka dewpyrtha kaba dang jem. Ka shong ha ngi kiba la heh la san kumno ban pynwandur ïa kata ka dewpyrtha. Lada ngi la bakla ban pynwandur ka dewpyrtha, ynda ka la eh, lada ngi kwah ban pynkylla ïa ka, ym lah shuh, hynrei ka kdiah noh. Bad ka KSU Jaïaw Circle nga sngewthuh ka jingmut jong ki ka long ban pynwandur ïa ka dewpyrtha, khnang ba kata ka jingïaid lynti jong ki hep kiba rit kan long ha ka lynti kaba dei. Ka jingai khusnam sha ki samla kiba leh bha ïa ki exam jong ki la sdang da ka seng naduh u snem 1933, ha ka por dang long President i Bah Banshan Singh Nongbet, Bah Kwai, Bah Kwai. Bad ka la ïaid na kawei ka snem sha kawei pat, bad ha kito ki por mynshuwa ka shait leh na ka liang ka seng kmie lane ka central body. Hynrei hadien hadien ngi sngewthuh ba ki unit ki nang bun, ki circle ki nang bun, ki district ki nang bun. Te ngi la ai bynta noh ha ki district, ha ki circle, ha ki unit bapher bapher ba kin leh kane ka jingai khusnam, khnang ba kata ka jingai khusnam kan long kaba ïar ba ki paid ka Bri Hynñiewtrep kin ïoh ïa kata ka jingai khusnam ha la ki thong, ha la ki jong ki jong ki shnong, ha la ki jong ki jong ki thaiñ ki jong ki. Bad nga sngew bad ka jingleh jong ka seng naduh u snem 1933 ter ter haduh kane ka khyllipmat, ka sorkar Meghalaya ha u snem 2003, ka kynmaw ka por dang long Education Minister Bah R.G. Lyngdoh, ka sorkar Meghalaya ka la ai khusnam sha ki samla kiba pass bha ha ki top 20, top 10 ha ka SSLC bad ka HSSLC. Lehse ka jingsdang jong ka KSU naduh u snem 1933 ka pynlong ka sorkar ba kan pynai kine ki khusnam sha ki samla, kaba long ka jingïarap na bynta jong ki. Hooid, ka jingai jong ka seng naduh ki por mynshuwa ngim lah ban ai kaba bun. Ngi ai kata ka jingai kaba rit. Hynrei kaba kham kongsan ïa kata ka long ba ka jingai ïa kane ka khusnam ka long ka jingithuh ïa kata ka jingtrei shitom jong phi, ka jingpynshlur ïa kata ka jingtrei shitom jong phi, ka jingïaleh jong phi na kawei ka por sha kawei pat. Nga ju kren kine barabor ba ki samla, ki hep ki barit kiba leh bha ha kine ki kam ki trei, la ka long ha ka jingpule, la ka long ka jingïalehkai, la ka jong ka put ka tem, ne ka draw dur draw dar, ha kano kano ka sap ba ki don. Haba ki leh bha, ki long thik kum u syntiew ba phuh hapoh shnong, ba phuh hapoh ïing, ba pynsieng ka jingsieng ubi na kawei ka por sha kawei pat. Bad ka dei pat ïa ngi kum ki briew ban ïarap ïa uta u syntiew, ban ai sboh, ban ai um, ban sumar, khnang ba uta u syntiew un ym ïap noh, hynrei un nang ïai phuh na kawei ka snem sha kawei pat. Ka jingnang jingtip, ban ïoh ka jingnang jingstad, ban ïoh ka jingnang jingtip, ka long kaba rem dor haduh katta katta. Bad ki kmie ki kpa jong phi, ki nongri ki nongsumar jong phi, katno ki len lade khnang ban lah ban shong skul, ban pyndep ïa kita ki jingpule jong phi. Bad ka jingsiew kylliang nga ngeit kaba bha duh ba phi lah ban siew kylliang ïa ki nalor jong ka jingpass bha ka jong phi, hynrei sa kawei ruh ka long ba phin long ki briew kiba tip briew tip Blei, ki briew kiba tip ïa ka akor ka burom, ki briew kiba don ka mynsiem ban ïarap ïa kiwei, ki briew kiba don ka mynsiem ba don ka jingsngewsynei ïa kiwei pat. Bad kata ka dei ka nongmuna na ka jingsiew kylliang, nga trai, kaba phi lah ban siew kylliang ïa ki kmie ki kpa, ïa ki nongri ki nongsumar jong phi. Kane ka juk dei ka juk jong ka jingïaleh. Ba la heh ba la san hangne, nga tip, nga sngewthuh ba wat ha ki por jong ngi mynshuwa, haba ngi leh ïa ka SSLC, ki por jong ngi matric, ngi pass tang second division, ngi ïoh 45, 47, hapoh ka 50. Lada jied ki college katba mon ïoh ban jied, kwah ka Saint Mary's u ïoh, kwah ka Saint Anthony's u ïoh, kwah Saint Anthony's u ïoh, ha kito ki por mynshuwa. Hynrei mynta Kane ka juk jong ka jingïaleh ka la jur haduh katta katta. Ba la dang poi hi shi 85, 90 shaneng tang ban ïoh ka seat ha ki skul, ki college kiba bha ruh ka long kaba eh haduh katta katta. Te kane dei ka juk ba ka jingkylla ka stet haduh katta katta. Bad ka dei pat ïa ngi ruh, hooid, ka jingkylla ki wan bad ka stet. Bad teng teng ngi shu kren ba ki por mynshuwa ka jingkylla ka suki na kawei ka jingkylla sha kawei pat. Hynrei ha kane ka juk ba mynta khamtam ïa ki 2000 shaneng, ka jingkylla ka stet haduh katta katta. Ka technology ka stet haduh katta katta. Teng teng ïa kawei infrastructure bha ka la mih sa kawei. Bad teng teng bunsien ka pynkulmar jingmut ïa ki samla, teng teng ki bakla ka jingmut ka jingphat ka jong ki, namar balei? Ba ka jingkylla ka la stet haduh katta katta. Hynrei kum ki briew ba U Blei u la ai ngi ka jabieng ba ngin pyrkhat, ka jabieng ba ngin sngewthuh, ngi hap ban sngewthuh ïa kano kaba dei bad ïa kano kaba ym dei. Ngim dei ban shu beh bneng kat kaba paw, kat kaba mih, kaba long ka rongphong jong ka diengphna. Sa shisien nga kitbok kitrwiang ïa ki samla, ki hep ki barit, ki nang lah ban ïaleh bha na kawei ka por sha kawei pat. Bad pynlong kum ki khlur ban pynshaiñ hangtei ha sahit bneng. Ka jaitbynriew jong ngi dang long ka jaitbynriew kaba rit paid haduh katta katta. Ngi donkam ïa ki khlur kiban thaba, kiban shai ha sahit bneng, ba phi pynlong kita ki nongïalam jong ka ri jong ngi ha kawei ka sngi phin sa long ki samla rangbah ba phin lah ban ïalam ïa ka ri jong ngi. Bad ba phi biang ka jingnang jingtip, ba phi biang ka jingnang ka jingstad ka jong phi, phin lah ban ïalam kham bha ïa ka ri jong ngi. Khnang ba ngin lait ïa kiei kiei ba sniew, ngin lait ïa kiei kiei ki jingap thap ïa ngi kum ka jaitbynriew, ban pynduh jait, ban pynbharia ïa ngi kum ka jaitbynriew, lane ban pynjynjar ba ngi kum ka jaitbynriew ngim dei ban long kiba rit paid ha la ka jong ka ri. Nga ju ong ïa kane ruh khatduh khamtam ïa ki hep ki barit. Nga tharai bun na phi la ïohsngew ïa kane ba ha ka jingim jong ngi ngi hap ban husiar ïa san tylli kiei kiei. Kaba nyngkong, ngi hap ban husiar ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, namar kita kin sa long ki jingkren ki jong ngi. Ngi hap ban husiar ïa ka jingkren ka jong ngi, namar kita kin sa long ka kam ka jong ngi. Ngin hap husiar ïa ka kam ka jong ngi, namar kata kan sa long ka jingmlien ka jong ngi. Ngi hap ban husiar ïa ka jingmlien ka jong ngi, namar kata hi kan sa dei ka longrynïeng ka jong ngi. Te tang na kine sa shisien, ai khublei ïa ki hep ki barit, ki samla bad ki samla rangbah ba la ïoh ïa kane ka khusnam, dang lah ban ïatrei shitom, ban ïapule bha na kawei ka por sha kawei pat. Bad nga ngeit ba ha kiwei ki snem ruh ngin nang ïohi biang ïa phi, phi wan shim biang ïa ka khusnam ba phi la lah ban leh bha shuh shuh ha kiwei pat ki jingpule jong phi. Bad kumjuh ruh ïa ka Jaïaw Circle, ki nongïalam jong ka baroh, ki nang lah ban ïai bteng ïa kane ka kam ba ki ïaleh na kawei ka snem sha kawei pat, ban long ka jingithuh bad ka jingai mynsiem ïa ki samla jong ka dong jong ka thaiñ Jaïaw Circle hi baroh kawei. Te tang na kine, khublei shibun, mait shaphrang dur ka ri, im slem u paid u briew u drem. Khublei shibun, Blei u kyrkhu lang baroh.